lada piplan bantit pun temai bat ka budget jong pi kan long hapok sipeu hajar te kan ke video kan yarap sibun ya pi ban decide ma ban jit kita ki pun kiba kham biang ban thet te saya pej bahaya kan ke video namar ha kan ke video ngan batai ya kita ki kat tu kan teli kita ki pun kiba la kham biang kita ki specification jong ki ma ban thet haswa bangan sedang sengau bahal like ya kan ke video bat subscribe lu ma ngai isi pun bahana peden jong pi kiba page ya kini video jonga pi don interest ban page ya kini video jonga mo kum kini video kiba batai pang ki phone nrengam tip bale pi kilam ya tre ban subscribe te siang ba subscribe mo kam don jinglut ya pi ban subscribe andre kan ai men simpan ban yangi kiba sina video ki content creator mo te ya hang ne ngin ya page ya kita ki phone te ka banang kong kata ka Poco M7 mo te wat ya singa tu beklamo ba nga ai banang kong kamut ra baga la best tam na kinegi bangan batai hang ne te hang ne ngan su batai swa da kan ka Poco M7 mo te kan ka Poco M7M ka don ya kata ka display jongka ka ba ka jing he jongka 0.5 inci kamut ka he ba mo kan ka display jongka bat ka ai da kata ka HD plus IPS LCD display ki claim ai da kata ka full HD ma ki ai tang HD plus IPS LCD display te ya ka refresh rate pat ki ai 6 Hz ka refresh rate te ya processor pat ki ai ha kan ka phone da uta Snapdragon 4 Gen 2 uta Snapdragon 4 Gen 2 ma o la piang ni kat ya ka dor jang kan ka phone do la piang ni bat ya ka RAM ha kan ka phone ki ai daga 100GB bat ka 1GB bat ka storage ru ka don hadu 6 GB kata ka storage ma phila ru ban expand lan daga taga micro SD hadu si 1TB hadu 1TB ma phila ban expand daga taga micro SD saya ka kamera hang ne ki ai daga taga 1 megapixel kata ka primary camera ma bat ka front camera pat ki ai 5 megapixel bat ya battery pat ki ai dau 1000 mAh bat u charger ru ki ai dau khat watt utau charger ma ka support hadu khat watt tang khat watt ma bat ya ka operating system pat ki ai daga taga Android 14 bat u HyperOS utau UI jongka ma kajing stang jong kana phone kalong 0.4 gram bat kajing khia jongka kalong 1 gram bat kana phone ka don lai jat kita ki color jongka kata ka way kata ka satin black kata ka mint green bat kata ka ocean blue ya ka connectivity pat kana ka phone kala support ya ka 5G ma bat kala ai ru hadu nyau teli kita ki 5G bat wifi ka support da wifi 5 bat bluetooth pat ki ada bluetooth version 5 bat ya kana ka phone phila ban unlock ya ka langba kata ka fingerprint bat la ai ya kata ka fingerprint na auto power button ma auto side mounted fingerprint 3.5 mm jack ru ka ai ha kana ka phone kador jong kana ka phone ka poi khandai hajar khandai spa khandai da kata ka 100GB ka RAM bat 4GB kata ka internal jong ka ma ka storage telada pikwa ya ka phone ka ba he kata ka display bat ka RAM jong ka ba kham he ma 100GB ka ai te kana ka phone ka biang ya pi ban thiet ka phone ka ba arpat nyan ya thu ang ne kata ka kala kham biang aga display bat ka kamera ma te kata kalong ka Motorola G35 kane kala biang ha kita ma ka kamera bat ka display rek ka penduna pat haga RAM ka kaduna haga RAM ma ki claim ai regum ka to ka Poco nomor ka to ka Poco ka ai daga 100GB ka RAM telada pikwa ya ka phone ka ba kham biang kata ka kamera bat ka display resolution yang ka te kane ka Motorola ka kham biang ma ka kham la ya kita baro ya ka to ka Poco te ya ka Motorola ngin ya pe ya kita ki specification baga ai mo ka display jongka ka ai daga taga 6.72 inci kata ka full HD IPS LCD display PEM kane kala ai daga taga full HD amde rekum ka to ka Poco ka ai tangka HD plus mo kane ka ai daga taga full HD plus kata ka LCD display kata ka resolution jongka mo ka display jongka kamut kala kambiang kana ka display jongka taka refresh rate ru ka ai daga 6 Hz kata ka refresh rate ka to ka protection ru ka to ka display protection ru kila ai daga taka Corning Gorilla Glass 3 kata ka protection ma ka to ka display protection lada jia ka hap malumalaru kadang don kata ka protection ya processor pat hagana phone ki ai da uta Unisong T760 taka RAM pat hagana ka phone ki ai daga 100GB bat ka 6 GB kata internal ka storage ma te hang ne ngin pet aga kamera jongka ka kamera jongka kala khambiang ma ya kinegi be pat ki phone namar kiduna bha kinegi brante ki ba ai arteli kamera kata ka we ka main kamera kata ka 1 megapixel bat kata ka secondary pat ki ai daga 5 megapixel kata ka ultra wide
angle kamera mo kan te ka best ba mo nomor hadu khatsan hajar ki phone kimpat aire ya kata ka prime megapixel teng hadu arpeu hajaru kimju aire ya kata ka ultra wide angle kan pat kala ai ya kata ka ultra wide angle mo ya ka front kamera pat ki ai kan 100 megapixel te battery pat ki ai 1000 mAh mo pat charger pat ka support hadu khat pra watt re ki ai pat dau tau arpeu watt utau charger hapo box jong kamo handai ka support hadu khat prawat operating system pat ka support dau Android 14 tang neng ini pe jaga taga design jong ka pat kajing stang jong ka kalong 7.79 mm kamut ka stang mo bat kajing khia jong ka kalong chispa program bat ya ka tu ga din la nega back jong ka ki ai daga taga vegan leather kalong kum ka sni mo lada fi bat ya ka fikta ya ka fin yo sngau kalong kum ka sni taki color jong ka ki don tang ka we mah ne ka taka leaf green kata ka color jong ka tang ka we taka connectivity pan kata ka 5G ka support hadu khat ar teli kita ki 5G ban khat ar teli taka mot la support lut baro kita ki 5G ki kinegi network 5G ma ta wifi ru ki ai da wifi 5 bluetooth ru ki ai da bluetooth version 5.3 ban unlock ya kana pun la ai da ta side mounted fingerprint kamot pihak ban unlock ya ka pun na to power button ma ta kana pun la ai ru ya ta headphone jack atau 3.5 headphone jack mut pila ban penon kam kita ki earphone na gitu ki wire earphone ma amde rekum ki company ki ai tang single speaker ki phone ki ba hapo speaker jarnde kan nepat ka ai double speaker ma stereo speaker tega best ba ka price jong ka kalong khandai sepak khandai ya kata ka 100GB RAM bat chi sepak 4GB kata ka internal hang ne ka phone ka balai pat kata ka de ka Samsung Galaxy F06 tang ne nyepet ya kita ki specification jong ka ma ka display jong ka jing he kalong 100.9 inci kata ka HD plus LCD display te ya processor pat ki ai hakana ka phone dau Dimensity 6300 ka RAM pat ka don RJ 100GB RAM pat ka 100GB RAM storage pat ka don sispa 4GB te ka mut phila ban thit daga 100GB RAM pat ka sispa 4GB lene 100GB RAM sispa 4GB ka internal te ngatharai ka tu ka 100GB RAM pat sispa 4GB pin ya hapo si 1000 telada pitit daga tugas 100GB RAM tagala cross ya katuga sipeu jarma bat ka kamera haga naga phone pat ki ai daga taga 100 megapixel ka main kamera ma bat 8 megapixel pat kataga macro kamera te ya ka front kamera pat ki ai daga pra megapixel u battery pat ki ai haga naga phone da usan 1000 mAh bat ka support ya kataga 8% watt utau fast charger bat ka operating system pat hangne ka bas bhama ka operating system jangka ki ai da latest Android 15 bat UI jongka pat ki ada ta latest uba ki ai hagi ni ki phone barem dor jongka u One UI 7 kane ka phone ka don arjak ki color jongka kata ka bahama blue bat ka lead violet ya kini ki phone ki bangan batai hangne ki de ki bala support 5G sudah ta kane ka phone ro ka ba support 5G bat ki 5G ban ka ai hadu pratli kita ki 5G ban hakane ka phone ta kane ka phone ka support ya kita ki wifi bluetooth GPS ma bat ban unlock ya kana ka phone pi haban penon kam dau tau side mounted fingerprint ma ta kala ai ru ya tau 3.5 headphone jack lada pi kwa ban thit ya kata ka phone ka badon ya kata ka brand value ma bat ka babiang ru ya kita ki software update namar kana ka phone kin ai ya kata ka software update hadu arts name bat ka security patch pan hadu source name te pila ban consider ya kana ka phone kabasau pat hangne kata ka phone ka de ka Infinix Hot 50 5G ma ka display jong ka kana ka phone ka ai daga 6.7 inci HD plus IPS LCD display ma ki bat processor ki ai kana ka phone da Dimensity 6300 ka RAM ha kana ka phone ki don arjaj ma ka 100GB RAM bat ka 4GB RAM bat ka storage pat ki ai tang ka we kata ka sispa 4GB daga kamera ha kana ka phone ki ai daga 1 megapixel kata ka primary kamera ma bat ka 8 megapixel pat kata ka depth sensor bat 5 megapixel pat ki ai haga front kamera ma bat battery haga na phone ki ai 1000 mAh bat ka support adu kat prawat u charger ka operating system pat ki ai haga ne da Android 14 bat da tau UI jongka u XOS 14.5 te kajing stang jong na phone kalong 7.7 mm kamut ka stang mo bat kajing khia jongka kalong chispa prapunya gram bat ki color jongka ki don bunjak phila banjit kana ka phone kala support ya ka 5G bat uta Wi-Fi 5 Bluetooth 5.3 nang tapat pin unlock ya kana ka phone langba kata ka side mounted fingerprint kaju hi na to power button ma bat ka don ro ya to 3.5 mm jack ka support ro arti lagi sim ka dor jong kana ka 100GB ka RAM bat ka sis pa ro 4GB ka poi khandai hajar saus pak khandai bat ka to pat ka 4GB ka RAM bat sis pa ro 4GB ka internal ka poi 1000 khandai pak khandai te hangne lada fikwa ya ki phone Redmi pan
karena Redmi 14C kala biang kendiat mah ta kadon sagaweru kata Redmi A4 kata rukas kabiang hi andre kadon issue pat mah haka 5G namar kato ka phone ka namar kato kam support ya kata ka stand alone 5G kum ka Jio mo kam support raya ka Jio tena kata ka daw nga skip no ya kata nga select da kanega 14C mo ka Redmi 14C ta kanega phone ta ka display jong kanega phone kalong 1.5 inci kata ka HD plus IPS LCD display tega resolution kalong HD plus mo but ka refresh rate pat ki ai hadu 6 RPU Hz kata ka refresh rate processor ki ai haga na phone dau Snapdragon 4 Gen 2 ka RAM ka don 100GB bat ka 100GB bat ka storage pat ka don 1000GB bat ka 6 GB ka kamera jongka ka ai daga 10 megapixel lada supet ya kumto pin I kumba ka ai 100mm re ka ai tang ka we kata ka 10 megapixel kito ki we kilong tang ki frame mo haga front camera pat ki ada ka 5 megapixel ta battery haga na phone ki ada 1000 mAh bat kana ka phone ka support dau ta khat pra watt u charger re haga box jongka pat ki ada ta live watt ka operating system pat ki ada Android 14 bat u ta Hyper OS u ta UI jongka bat kana ka phone kin ai hadu ars nem ta ka Android update bat south nem kata ka security updates kajing stang jong na ka phone kalong pra point RPR mo kajing stang jongka bat kajing kia jongka kalong ars pa 100 gram bat ki kalau jongka ru gidon katwa kana teli pila ban jet ma bat kana ka phone kala support ya ka 5G bat ka ai ru hadu nyau teli kita ke 5G bat ha wifi ru ka support da wifi 5 ma bat u bluetooth version ki ada 5.2 ma bat ka support ru ya kita ki GPS ki GLONASS ki Galileo ki Baidu ma kita la ruban unlock ya kana ka phone lang bau tau side mounted fingerprint bat la ai ru ya tau 3.5 headphone jack kana ka phone ka ai tang wave speaker single speaker ma lada ka dor jongka ka hiar hapo si 1000 phila ban consider ya kana ka phone namar ha ka por ba ka mi nengkong ka dor jongka ka poi khat we khat 1000 ma kidang don sawe arteli kita ki bias rim lane ki ba similar kita ki specs jongki ma ki specification jongki bat kini ki bangan la ya tu kata ka we ka Lava Blaze 3 bat ka sagawe pat kata ka Tecno Pop 9 nangta kata ka Poco C75 5G ngatarangam don kaman batai kini namar tang kini ki santeliru phila banjit na kini namar kidang de similar ma kita ki specification jongki te phila ru banjit tang na kini ki santeli ki bangala batai ta haga jing yo i jonga ta kana ka Motorola G35 ka bala kambiang mo ka namar ka kamera ru kambiang katuka display ru ka kambiang nangta ka speaker ru ki ai dual ma tabat ka long slim bat kata ka body jongka ki ada kata ka vegan leather kamut ka I premium bata ada piko apat ka RAM ka bakam he ka display ru ka bakam he tapi la ban jit da kata ka Poco M7 mo bat lada piko apat ya kata ka phone ka ba biang ka software update bat kita ki bat kata ka brand value jongka phila ru ban thet da kata ka Samsung F06 dengan try kan video ka layarap ya pi ban decide mo ki kita ki phone pi pinjit ki ba hapo 10,000 namar menta kisni ka semjing bayangi banjit namar babun pelat kita ki brand mo ki cek pun ki model ki pangi confuse banjit lada piko banang yok kum kini ki update ki bede pangki tag mo tapi la ban subscribe ya kana ke channel jonga bat singa like ru ya kana ke video jonga te ngin ya sempat ha ke pat ke video jonga kublai sibon